Kalong ke bas nudio ban yu I ba kat ba ka mei meriang kala sedang ban kup da ki jing itnat ling ba ka jing jerngam ki phlang ki kinbat kum juru ki klau ki ptam hendrei ki katto kat ne ki breu kim shim la patio bat kim shim la buram lem ya ka mei meriang bakan khoj bat bakan itnat kala jeru menta ha ka wei na ki dong bat ki thanjong ka wes ki sihil kata ha ka shnong sopian bypass kabadai kawai na kejaka kawai tenat bah bat kepala kering bah ya kipaj bah haba kiyo ban deyai lenti na ketu kejaka khamtam bakalong kawai tenat bah habro saut teli ki ayom khamtam lelei ha ki ayom kibadai ki ayom telang jing itenat jongka kalong kaba la kering ya kibabun balang bakin yo banwan kai banwan bam khana shat banyakemen berkiwei de ki jing lek tamasa Ndrei kila donno ki katukat ne ki breu ki bala penlong yaka kum katus ben kane kum ke jaka thenyot banwan bread ya ki nyut ki nyer jongki kum ta na kaleng jong ka snong ka penpau ya ki jing susi ke bujur bah bat kala krepat ya ki paj baru bakin dalong ki bale khoj khnang bakate ke jaka kan yai ne ha ka jing itnat khamtam ha barok slenter jong ka surok kin ke bah namar bakate ke jaka haka baki breu ki de yai nang to kim shimla klem da yang sipo ya ki kali chongki bat banse ya ki mobile ban shondor namar ka jingwan dor itnat jong ka tei ka jaka kum juro jong ki surok kum ban shu ong no ba kat ba ka perthei kala nang kiu ha kiliang barok khamtam ha ka jing stan ka jing shampang kum ju ha ka jing shai hendrei ka perkhat ka perdang jong ki katu kat ni ki breu kidang yai sa hi kum ju ladangin ye nujor ha ka jingle khoj ya ka mei mariang ya ki breu berki marat dang khamsu thu shibun ki marat kumno ba ka le khoj ya ka mei mariang ban ye breu kat ba ka jingbun jong ki marat kisem ki do bat ki egi jing thau ki badan ha ka mei mariang ngim pat da kham yu I ya ki bakin pinje khlia ya ka mei mariang bat ki da nang ru kumno ban penon kam ya ka mei mariang khnang bakan long khoj khnang bakan long pasutenat ya ka pateng ka banwan ka jongki bat kumno kita nangru ban I ya ka mei mariang khnang bakan yai long ka bas ngubiang haki ai baro kumta kat ka burom jongki breu lelei kala don kam kerki yangi bangin kindit ben reno bat ban long ki bahusiar bat ban yai sumar khoj ya ka mei mariang